Ha kani ka tengsi pementara jemi pementaro makwa kani ka sabang kran pang ke ba ngila yo masaki ha kani gisingi kita yo blet no ba juga poro ban ai ka tu na jipun syai be dei na ka tin ka jong ble makwa bang kran ni sipang ka bible sipang ke Israel ba sipang kani ka seng le no ka ba hiap tma ka Hamas te ko mai te besar ni la ju ong ngi berbor ba hikai berbor ngi ben pe ke Israel ini ben sotu ke baja ke Israel te kata be ko wei ke benta wal ada ngi sini ngi syak tai ni pat ngi yo ji hikai ngi yo su ji champang ngi sotu champang ka ke ba u blei u pentrekam ne u penwandur ya kata ka plan kan jing u ka bible ka de ka kot champang ke Israel ka bu ya ki jing tho champang ke Israel ka thu lupa champang ke ban saja ha ke Israel blei ula ai nong penem sa ka perthei bala kha ha ka Israel no penim balayap ha ka Israel bal mi patu na ka jingyap ha Israel but unsawan biang sai sin pat ha Israel nak takada ko long beden kam ha yengi bangin pe bangin mi pangki ke baja ni ha ni persya ya ka Israel dengan nget hani kita yo blai no kila yo pe lagi news denam oke YouTube ke baja por Israel teng kan mau tu ko ngin show meeting si jrong su yo bai ya ka jingtip bai elder timam san yong oh lahir tmas por Israel te tu hapo nyutrik Oktober arpot pulai o bagani ka seng le no Hamas bati perteng lahir tmai ke Israel leki namding leki sipai leki tang bat leki hajar leki roket klasiat kelahir tma na po sun ke her tma na khandau ke her tma na po duriau da ka we ke jitmu kalong ban penjot ya ke Israel hakane ke jingjaro sibun leki mensim bela du ei la ka jong jingim da ju ka por kum ka kaput ka Israel ka pan phai ke liang pat daki bom ke jong ka ban kriwet ini gile no badan hang tai hapo ke jaka ba ke pertengkum ke Gaza je ke jingkli kalong menta kalong ba menta ka Bible ka ong ayu ne kumno che phang kani ke jingja ke bangi sakhi ni ke po hatu ka Bible ka dan em ka juba che phang kini ke jingja namar ba gumbangi tip hi bangi ngi im ba ngi ya hai ta ki por ki ya jong ngi ki ba khadu ne but kam tam nei bangi i kum ni ke jingja sibun ki jingkli ki mi ya ka jingim hangi ki perkhat hato kani ka dai nem ta ka por hato ka dan bentai ero yang ba juga por ke mi jingkli ong balai be kini ki lekno ki da isi ki shun hadu ta ata e ki Israel kai ka dam te ki dan ki jingjubab dan ki jubab ki badai nakaliang kat kum ka sensyar khadar ka political dan pat ka dekat kum ka rukom perkhat perdan ki belong ideological dan pat te badai kat kum ka niam ka jinget ki belong religious dan ini ke po mentaro ka dan ke jubab pat ka badai ka belong ke jam sim ka belong biblical te ka dam te kani ka jingja ka da ka te ka ya ka pa su thiet chi shinu ne wai thiet jong ni ka jingya ka ja te bat haba ngi ba puli bible ngitip ba ne bat ngitip syai ba hi ba kani ka jingja ba ja te ka don yau thiet sha du la jar sans pas ne me mishwa te bat kani ringi i bela tho hey ha ka bible u thiet jong jing ka ja du dei ukada khlau wai ukada khlau dang yong ta ukada mo ukada ne ka bible ka jer yaw ni wai brio bo de wai ukada te ngin syame kana no nak kitab menikong jong ka bible nak kitab Genesis ha kitab Genesis kai thu khana pang bun ngut ki brio ne na du ka nong bakhat ar hadu ka ba arpu atar ta kran pang wai brio bustang wai Abraham banu Abraham di bela jiet jong belai bula khot di u nang takari ki khaldi ki bamnget ba bula ai ke ya ka jingkular ba belai ukular ke Abraham ukular ba un ai ka jaka tere ukular ban ai ke ya ka jat benrio ud haju ka por ukular bana u un mi we un mi unang punim kita di lai li jingkular ki ba belai ukular hau Abraham tikai ba japat long ba padang ji to ka jing anti jong Abraham ka don ke ni ka we ka jingja nakajau ba kajing bamla ban up ya ka por ka jong blai namar ba kajing bamla ban sha
ya kan penyak jung belai kalau pelong ya Abraham bat ya ka Sarah bakin le ya kini ka wei ka jingja ka bak tak hadu mentah makta kalong ba ka Sarah kala le kalau ong Abraham bak ong pek ngat ngla temen ngam nak syup nai kun te ka bah ba me kili syong no bagani ka marau bat men ka kun no lemba ju no jong ka te Abraham no sui hab ong ka sude ini ulah kok ngu ke ba ka tengah jong ka ong ini te wat ada kikin te ni si po ki start na no ru ini dan ki po ki ai jimut bamde dan ro ki kurim pat ki ba iet ba lagi jeng ki tengah teng teng ai ki no bamde ki pakat ba ki ko ngu ki lo melong Abraham ni ko sude tang ma kami ke jing jabat na kata jing ya syong kha jong Abraham ka gar mi wei mi u Ishmael te ba kata ki jing thu lupa ka ba ublei thu lupa se phang u Ishmael kadai ki balong ka ba dan kam ha ba ki jing ja ha kata ka jing tho Genesis kan riu shipau khadar om ne ba tau angel try ulo ong haka umot hagar men ba kala pet no na ying ba kala sha be wong ba ngan penroi au sembai jong pa shikade e kata ban la nyau shu la shu ban nyau yu namar ka jingman bun jong u ba tau angel try ulo ong ru haka hakmi halapun khon ba pan kha yau khun pan khot kerteng Ishmael na ba try ulo sha skor ya jing sngo jinja jong pa ti unlong u briu kum u kadakhla kakti jeng u kan long ban nyele ya briu baro bat kakti briu baro kan nyele u bat hakmat laki para baro un syong dara kan ni ke jingi tu lupa ka ba blai we tu shwa ban kha ne kala urlong hadu mentah ngi iba baro hingi tip hiba kini ki nong Arab ki basa marjan ke Israel ki dei ki beher peteng na u Ishmael kum balong u Jacob udan khararngot ki khun u Ishmael udan khararngot ki khun ki balong ki sim ki balong ki nangalam ki basyong ha gitu ki khap jang ko Israel bat ling ba kini ki khararngot ki khun ke u kasaroi kini ka usembah je u ba sakalalong ke kinong Arab sapriang keleng-keleng bat kai berjaba hang tu long no long ba kini ke jinglong jeni kinong Arab dengi pulih ba history juki man la kapor ki ya khun be iwe shipara lo ki liat ma be kata ada ke jinglong bujungki bat kat seba ki let yam ki along mai kum bagi thau jing hiura be ki shu liat ma be shu ka ja be ki skwa be ben ban don bor ki kwa ban sin sha be but itu dekat bakadu amnoi bentang hakmat lagi para un syong dara kemudian hakmat ki para mu ki kun Israel un syong un tei la ka kut un tei la ka ying hakmat ki para la jom tengi i mentaro ba kini ki ri Arab ki ker sodong ke Israel ba hangtu ki syong ki sa ki song basa ba kini ki nong Palestine ki syong hangtu mo nak kadiang syakamon te kata kade ka wei hendiat ke brief history bangi i hang ni te ba kini ki nong Ishmael long no long ba ki sa priang keleng-keleng ba ki sa sedang ba haju ke po kadang yak ki por ka jingek ki jungki ke sedang ban jengai kesedang ban jengai sepoi ban mani ya wei pat ublei krit ki blei umdei shu yu tu ju ublei ba kwa ki Abraham u mani te but ngi pa kani ka wei pa baja history house nem rius pa shipo hadin Chris kada nem ke jingja ba wei brio bok tang wei tang Muhammad ulai kendu ya wei angel but baro ki babun ki bapuli ki study ya kani ka niam Islam ki omba uni angel umdei angel kembanget mangi kum angel Gabriel ne angel yu hendai udai wei dei mensim baman wan mensim ka dur jeng jong angel but lom no ong ba ula le yu ni mensim uni angel lom no ula hukum yu ba un sedang ya kan niam ka batmai ba ban sedang yu bani tu lupa sedang te Muhammad masnyo ya kani ka jing ipau sedang ya ka kam kai jeng jilap niam yu keleng dang ningkong sedang banyalap daga jing jai hendrai umdan menumnu beku amu umdan menumnu pediang di hata kapos sedang mesim nak kawat sedang benlayu sedang benpeni nak kabor bawa seberngem berten bersit bada ka jing job thma ka ju usala ben pesapriang ya gini kai ya kan niam Islam bat gede kata da koi gerukom ka bangi i bagi sapriang hadu ni singi kipor ke pamenta te uni u angel ninglam long uni u angel beman uba ajing kubur ya Muhammad
abangi puli ya ka kot ka ju ya ka khubor ju lom no ula khruat bat ula pen kelak hongpong ya ka jing shisha pade ula pen kelak hongpong ya ka jing shisha but bangi puli ya ni ka story ni ka niam ka phang pedeng jong ka Islam kalong ba ka de ni ki hikai ba ka Bible ka bangi ngibat menta ka de ka babakala ngimdei ban ko ngu ka Bible ka dang jing bakala hendeng di ban ko ngu na ya ka Quran namar ka de kata ka jing tho ka bajanai bat kata ka jing penpau ba khadu tade ki omno ki hikai ong ba ublei uji ya ka Hagar om ya ka Sarah ka jing kular ublei ka de ya u Ishmael om ya u Ishak ki hikai ri ki ong ba hagapor ba u Abraham ulek chulu man ai jing kinya u Yalam ya u Ishmael om ya u Ishak tela dangi nu jor ini ka hikai ki jongki ka ba tho ka Bible kalong persya hadu kata-kata kalong baya persya hadu kata-kata but te kat sebikile ki Yalap ya kani Yalap ya kani te hani de nak dau jong ni ka jing sya pen kelak hongpong ya kani ka jing shisha kenang malai kala sedang masa priang kenang baliu kenang ba kani ka kubo kalong bai katahi kenang ba kini ki bahir peteng na u Ishak kinsya kentat no ba kini bahir peteng pa na na u Ishmael kinsya pediang kemud ba kata ka jing kular ba ublei lo kular sapang ka jaka kan let no sya Ishmael tadi kata ka jing kular sapang kata ka jai benriu ka benyo ita ka jutang kan let no sya ki bahir peteng no Ishmael om sya Ishak ba juga poro maki kin long kata ka jai benriu ka benyo ka ba uta unong penim un sayo ban wan sini ka perti de but detang nak daw jadi ki arli ki jaj lom no sami ini ke jingile ka bakra ba kada ka jingile mentah po isa kada ka jingile nam ta ka jaka ka jingile na ka benta ka jai benriu kada ka jingile nam ta no manu ba don ublei ba kham khra le manu ba don ba ki balak ban kam genti ya ni ka ka jingkular ka jong Abraham te ka jingile ka jong ki hadu mentanu mesyuaro ka sedang lu ka sedang no mesyuaro mentaro ka dangi biteng mebat kan yai biteng hadu kesingi bangsawan ter sistema balai namar kan ni ka jing ja ka de ka de balai thu lupa ka Bible no but hakini kesingi po mentaro berjalong ba bon kiri ka partai ki persyang man penyesuk ni ki artli ki kan hon handre hadu mentaro umpat la Hashwa banca tier bom hani kan nyutrik ki Arab kira persyang man penyesuk ya ke Israel bat ya ke Palestine kedan kata ka delegation balik banyak kendu banyak kenyesuk ni hata ipor barang kedang mut ban kenyesuk kedan kadang ni katma kadang kadang kini katma kada umdan jubab RM nak kata jungki ban wara ya ka jingsuk umdan ndai kini ba ka wai bangi nginget baka jubab nak benta ka jungki ban yo ya ka jingsuk detang Jesus tar ka wai lada kini berarti kan huan ke Israel but kini ki nong Islam ki Muslim nada ki ino itu ka jinget ki barim ini ki one pie pat saya ka jinget how Jesus di hangta kasadan kasadan ka jing syong suk syong sai namaru Jesus hi ula plau no mangangalong kalat mangangalong kalenti mangangalong ka jing shisha mangangalong ka jing punim ban mo ulong ulong ka jing suk takada ka Bible ka hikai ngi komno ko bangi ni ban duai nam ta ka jing suk juga jong ka Jerusalem duai habangi duai bakin nayu bakin pa chano shout Jesus ban pa chano shout Jesus but ha kini kising gi por mentaro timne kadai tang ka gospel ka jong Jesus hi ka bolong ka jingkermen na ka benta jongki takada ki dan kam yo snow ya ka gospel takada hani si po menta daki hajar ngut ki nong yalap ne ki missionary ki led siapa Israel ki led sikini kiri Muslim beliu ban yalap ya ka gospel namar ba detang makamar wei belum ke jingkermen kumba kalong ke jingkermen nam ta jungi kalong ke jingkermen nam ta jenu nam ta ke jingkini kumba kalong ke detang makah ke balak ban penyesuk no ikini ke artli kumjur kala ban penyesuk no ya kanu no ke jinge kaja kanu no ke jingele ka jinglong ke jingim ke jungi ladangi paj ke sha ke gospel takadau ki noyalap hi ki ban me lada ki kwa ya jingsuk ki ban phashinu shak Jesus ban mangiru lada ki kwa ya ka jing shong suk sang san ka jim jungi ki ban phashinu
Syau Jesus Christ. Di haki ni kisih bangasyong ngapet iki news ngi berkhot iji hikai tengala yo kawai ke video kebakaran keba aji hikai sipang kena kekentin jangan ni keseng le no Hamas. Ba ni when hikai ong ba hapo ke Bible ong kadon ngene kekentin Hamas. Di mas ngi sengau kata peloy ngabangan study bangan pulih bat ngalap sisa bakadon kekentin Hamas. Di hak Bible kan kekentin Hamas kebemut ke Islamic Resistance Movement kadai ke sedang haus nem ka kendai spa pra. Handai pat abang dengan pulih pat apa Bible ngasyama kani ka kentin kadai ke berada na mesyuah. But hak Bible kami adu ndri penyausin kani ka kentin. Ba kata semen barembarbor hila penenkam yang kani ka kentin ban penyedai bat kata ka jingle jubor ke bersendiu. Ti preng ong evil violence, evil kata. Ke bat hak Bible kasih jenging i tikne bang jingle jubor. Jingle jubor, jingle bomdai daki kelas ke Greek ke Hebrew kedai Hamas. Te kawai kat kum kan ka dictionary kebatai ka ong ba ka thamai ni kentin kedai na ka kentin Akkadian ada kentin Aramaic bat Arabic. Terus ni ka dictionary kebatai ka ong ba kan ka kentin Hamas hak kentin lit Hebrew kemut banle da ka jubor kemut banle ben tade ba ka ba banle bomdai ni ka ba snew. Tade hakatin Aramaic kemut ban keni jubor violently seize. Kata ada ke jumut jangan kentin Hamas. Banle jubor. Bacu keni jubor. Banle dek ai berjubor teng bakai kelong pat ke ba snew. Dia ba ngi study bat ngi pe yakni ke jumut ni kentin ngi iba kalong kata ka don ni lalong no kani ka kentin kala long jingim haka halu hakini ki leno naman habang ipet ya karkom terekam ujungki kai stream tik kum kum ka jimut juga nika kentin bat ba pla ba kalong mane ka kentin ka pau ningkong ka pau ningkong du hajenesis si tingi pet lenong bandri khot ka ba khatwai hang tu ka kren pang ka jingjau nu ba hendre ka khandau kala put snio hakmat ublei bat la pendap ni ka kentin pendap kemut kenipan bang possess long kemong pendap ingi dah mensim khut kini kita mong pendap dah kemut kemtala pendap yaki kemut haki lah syak the ni lah syak pendap dah ke hapo jeng ni kibriu ke ba im hang ni ka po jeng nu wa te takada babun nak kini ki bapuli study Bible ki ong ba kani ka jing syak pendap ni kani ka jinglong kamdai ke ba dei na briu hi ni ke bawan syaba banu la pendap ya karu hak pertai dah ka jingle jubor kata jingle bo kemut Hamas kata ko we ni kelah dia la pendap iki dah kan ni ka jingle jubor te kini jingle jubor bangi perkat we kaliang tengi snow kumba kadai ka jinglong brio hendai pat dah ngi ti punya bah kadai kumbi ka jinglong brio kadai lom kenja mensim spiritual power kadai kenja ke bor beman ka balayo ban sut hagi ni brio kan ka por bat ka sapoi baki bakin le kumtai Kaspela kita bikin kuat benlek ke berjubor. Bang lek jubor mon bantu kuat keni lut. Bantu penyap lani tu kat bangi mangi kuat lek ke berkoi. Kata las dang lu nai. Naduk nak te ke po. Tadi ke kitab Genesis ni kalau nong bakandri ke besan. Keni pak ada ke ba kejingjah pada kasara. Omnu omba anda kumta kasara kalau itu hau Abraham. Kabasya bamdai sai sin kemudian ti bahasa buat Hamas jangan ban long halor ke kli jongmi manga hiken ngala ay ke syakri ke syadam jongmi ti haba kalau i bakala pun kun kalau iben ya na kade ke sarahi ke ba la ay ke hagar su Abraham ni mentap ke beja long ba kani ke hagar pak kalau sedang benlek you sedang benlek jubor sedang benlek ke bamdai ke sniu tamut mo ban penibor lek sedang ban lek don bor ialah kajong ka kinrat kesedang kahagar zaman kentat zaman kendat dengan sarah syarut kenapa kan yo kita kejaka bukan lo maka kata ka kemi ni kata ka try jong kejinan GM jenu jong Abraham di kajingele hapo ni ka ying jong Abraham mensyua ke baja kan ni ki arli si arnut setengah ke baja hapo ka ying Abraham
Kani ke jingle kadang ai piteng be hadu mentar. Mensyua ka jatang hapo ying, ni mentar ke beja, ka jah no, ka jah ka ri brok away. Ka jah pedeng ki artli ki ki jai benrio. Ki kemoong menehi kani ka jinglong, kadi ka dur jong ka jinglong ka baken jaman sim. Ka dur jong ka jinglong ka baken jaman sim. Tengi isu syuru ha ka kitab jeng Joel na kalong ka balai ka kendai. Hang tur ka keren. Ni ka keren sepangari Egypt omlo ka Egypt kan long ka jing kenja. Bat ka idom kan long ka klau ba kenja namar ka jingle jubo. Saya sien ka juhi ke di Hebrew. Balale haki kun juda namar kila penmi ka senam bolului ha kari. Nadu Genesis hadu Abraham ter wat hadu kapor jeng usim paru wat hadu ketika kapor bala tho kitab jeng Joel ba hadu mentar ngi iba wat ada ki briu kila kela handrai kani ka mensim jeng ka jingle jubor kadang ba kadang treka. Takadaw kani kamde ke jingle jung briu ke jingle jung bor jeng paman. Bat kani kadang trekam bat kanang yai trekam hadu mentar. Kata dia ke poin ni. Mendai ba ong bang keren ba boleh dapat itu lupa sepang kenhun le no ke keren sepang kata ke bor mensim ke banyak ya kini kibri ban le ya kini ke kam pentriam ke bashir ke. Te ke jing temu. Selendet. Kemong mene ban yo itu ke jaka ban yo ke ban riu bat blue ban yo ban sinsyar ba tau ban yo ban ai burom yu tau to blay jongki baki kinget. Ke bengi jang i menta bengi su thu ba hai bikidan kidan ki jidai ba banja ke sngi ki ba khadu kata de ke kini ki jingja ke jingja ke ba ki sngi ki ba khadu te ke ba itu lupa nadu ki po bening tong hadu menta kadon ke jidai ke ba jan ba bar ngi su thu menta roh bengi i ba bun hi denem ki ji hikai ke ji lap ro ke ba kini ke dak kishin jong kata ke jong ta ki sngi ki ba khadu te kumba mangi po ka Bible ngi don ka jing hikai sepang kisngi ki bakhadu hapo kanyam Islam ro ka don ka jing hikai sepang kisngi ki bakhadu but kat kup ka Islamic eschatology ka ong kumni ka ong ba ka hikai ba ka Islam ka sinsyar da ka bor ting ka pertai baro ka wai kata de ka jing thu lupa ka joki kata de ba ki hikai ka maka niam joki ka sinsyar ha ka pertai baro ka wai Insinsya dak Quran balong ka niam majiki bat dak an syariah. Banwan ra ya ka syongsuk syongsan bat naka un suami unong sinsyar bersinsyar ya ka pertai barok we. Bat borok kini ben pendam kin but ya ka jinget ka jongki. Kata kadai ka jinget tu lupa ni sepang sngi ki ba khadu. Ka jing temu ni ka long ban lek ban dominate ya ka pertai barok we. Ban pin kela ya ki brio jeng pertai bekrai bakin but ya Muhammad. Makin kongo ke Quran, kin kongo ke takaan, kendon ke jongki. Bat mangi bangi pulih ke Bible. Ngi sautu kata ka jingja, kata kum kata ka jing perkat perdan, kadai ke baga Bible ke ong. Ka keren sepang sepang anong sinsyar, hai tak sing ba khadu bolong bolong tau marak klau. Ubanya lek persyak ya Jesus. Bat kan ni ka jing temu jing sepang ni ka jing singi ba khadu. Kadai kata ka jing temu ong ba, yano kham tam lai, ya ki Jew, bat kham tam ya ki Kristen, ya kita day ban pelai. But day ban tan ba yaki skai. Bakin pendam hapo jeki ba larakim kongo dan kamaliu dan kaman penyap. Dan kamaliu ban penyap. Kata ka deki berkoi. Dia teng bangi puli iki berkoi bangi wara. Teng perkat ba kalong keke ba ipla ba tumala ne boleh kali poi hatu kan ni kajing stream jeng kini ki berkhat kam de ki balong thamula balong kendit kesangsan tempoi perkhat andai kade ke bala pelan ki bala tho pi kade kata but di dangi plate ki news ki berkhat kini ki noyalam niam jeng Islam barabor hikim ju salia bakin pla bakin nyathu kita kajing temu jeng ki kwa ban dominate ki kwa ban pelong yang ke pertai ban sensyar hapo ke Islam hapok Islam. Bakata kay ibaja mentar. Kebaja mentah hatero ki persyang ban knyot ban sedang ban lek di bangi i mentah kay baro ke bangi i bawat ha pertai bro kawero mo tang nak daw ba kani ka
lekno kale her thamai ki Israel kadon ka jingle risa haki portei baro ka wei kidan ki omno oh bakani ka jing her thama ji lekno kalong ka jingjop ka bak rau ba persya ino ya ki Israel de but hiving iru kata ke benta bang iba nadu ki klung kena hadu ki temen kirang bar ki lek kemen ni kata ki lek kemen ni kata ya ka jing sya her thama ino ya ki Israel hene ka Bible ka ong bau ke Israel ka dek they tahu apul jeng ka khmat ka jung belai hani khmat dalam tiba yong perit ha di itu apul jeng ka khmat ka jung belai kemut ke Israel ka don nya ka jaka ka bakrit pang ba apa ka donut ka jung belai bau belai udah eat ba ke Israel wat apa dang gini ki berkhoi do ki bakini ki persyang ban penduk jat ya ka dada ki pau hajar senam dai hadu mentaro ke Israel kadang don dam nu balak ban penduk jat ya ka Mablay namarba ublehi udang pei udang sumar ya ke Israel blay udang pei udang sumar ke ya ke Israel te habangi pai ngi pei ni berkot mo ban ngi iro haba jisu hikai sepang kita ke haba ki Israel ke wan ke ban keli hatu lanu kita ke sini ke bakadu kinlong ke bakum no jisu la batai bakai baja bot loong ha gospel ke jong u Lukas ke bola puli meneh ya ke bola puli meneh kong ba atfu pra mati haba kini ke iru ki sedang jalong tu mit ilaki kli naba ka jinlat im jung pi ka lajan kata ada ke bau jisu Ukraine te su uru Ukraine gumni ka gospel jumatius na kala nong ba atusau khot ka balai punyo jisu ong bai kita kisngi ki ba khadu ki bangi ngi so yi jisu ong ne te kumbalong kisngi unowa kumtaro kan long hakta ka jingwan ukun ubriu kumba kilong kibriu kinlong hakapor ka jong unowa kumtaro kan long kibriu hakapor jong jingwan juno jong Jesus Christ te kuma ong mene hakapor jong unowa kibriu hantu sa pendap dak dak ta mensim jong ka jingle jubor uni mensim la yo ban sinsyar haki brio kapor jong unowa ba hata kapor jong jingwan jong Jesus uni mensim beman un sayo ban sinsyar haki brio baro but de kini kin kiba selong kiba nyele hadu menta udang terekam banyalam ni kibri banyane jubor persyak ya Jesus kani ke jingle jubor kala bendai kiba bun rukom ke jingle jubor kala bonlong ba ki kun le jubor ya laki kimi kipa si para kadang ke jingle jubor si para marjan kadang ke jingle jubor ya kata la nya dai tahun ni musim tak rau pol soong saksi Efesus ndri kharong ba na ba ka jingle jingi kamlong ya ka snam ba ka do andre ki hima ki bor ki dong senchar pertai jong ni ka jingdom ya ki jingbeman ki bakin jam sim ha bakin jam ni ka jingle di kalong ya ki bor ja jingdom ki ba senchar ki be alam ki brio banyak persya inu jam Jesus teu jisu wang habangi ini berkoy no to kmit bat to min ha kini ki singi po menta kam tam lai hagni po basin jam to ki brio ki kmit ki pet ki wat mangikum ki bangai kai mingidan kamban le shanongin pet shanongin kmit yanongin wat habang yi ye kini ki berkot ki ja ki ai ki jing kmilinti ka jongi habang yi ye kini ki ai baro kinja katar ke bangi haban wat haban pe habangi pasha ka jing majong nuwa men ba ublei u la ai kata ka jing hukum ka jong u ba on bishar bon teno jing bitar ju kai beja unowa ula sha skor yo ublei ba da ka jing kongu da ka mensim jong ka jing kongu ula nget ya ka ai ba ublei uong bat ula but ba ula kongu ka bat ula lat na kata ka jing bishar na kata ka jing bitar ju u enok hagapor ba yo snow yang kubor ba unsa penjat no ik pertai brokaway nri pusan snem u yat ka pertai ni mas nyok kun bakteng metusela mas nyok kun u yo sno ni ta jing pen pau ba u blain sa bishar ka pertai ba unsa penyap no i beriu kai beja long ba u enok ula ino eta ka jinglong berim ba sedang ban yat banu ba u blain u em laispa nri pusan snem u yat ka pertai ni laispa snem u yat banu ba u blain unowa uplut po sispa arpo yeng man arpo sngi arpo snem man tau ya yingling baro sispa arpo snem omno uplet jimut ban nyalap
bat ban yai ne ban ko ngu ka ting jong blai nama blai ulai I lupa ke ba ke ba saja ane ujiet ban num play jimut kita ke ban saja ha ke ban kuslai ke ban shapting handai ulai jiet iban yu ban ko ngu yu blai ban wat yu blai ban sha score ke ba ke tin ke jong blai ko ban ngi I ba haba unowa haba wan kata ka jisle dan kanu no jing kuslai dan no jing shapting dan kanu no ta jing long lam wir kum ta kembam poi perkat bagani kelawan jae handai ulalong ubala kre mangi habangi I kini ke berkat bangi ja ha kini kisi ki por menta pi pun kre kan noi la ka jong ji pi I kum noi jadi yano piwa kata la ko ngi em ha kani ka jinglong em ka ba ho ngi tip ke ba ja shitai ke ba tho ka bible tang ba ngim ple jimut bat ngim chim khia ba ju ka por ngim da apply than ka ji em ma jingen ma blai ka ja sa jingai tang ba kan saja sini jong ni ro ni temen nep stoi ong no te po Manipur mo ni bajang tu ki kristan kisah le ben je ni dang ning tong dang I lepat maslong kristan ke baja wi chu chu daya sro sha bun tiu ni mangi menta sini ngi don kan ni kiseng halang ki kun ni kwa ILP banyada na ka jing kertep jeng ke mendir ni kan mau ba don ILP don an ki bala banyada yang ngap dipi iya umla handrai ditang ditang ke gospel jong Jesus Christ ditang Jesus Christ marwai te mangi kum gi banget ni hap ban kemit ban wat yau Jesus Christ bat kani de kapor bha yangi ba kum ke balang bangi hap ban simkhia kata ada kawai perkat ini sini bang syong perkat dam hagi por mensya barang don kendiat mut ki nong no ki kelajat ka balang kale sting maha ban plejimut ban nyalap iki larang ilala pun kelai ki miswa dai po barang don kendiat ngatrai kata ka jingkela bakra bakan don nak imang salam ji ini hendak mentala bun dia ni nak don ke jingmah ko nak rendang dia kadai kakam ram jing mentah bangin la yu ba habang ye kendu ye kum jini je brio ni hab ban yalap ke gospel kham tam lai ke badai nak tu kejat nyam Islam ni hab ban yalap nya bunya thu ki pangan ko khobor madai ditang ke gospel ke jong diskusi ke balong ke jingkermen nam ta jongi baju ke poro ke jingkermen nam ta junu nam ta ke jongki balalai menging sange no ban yalap baladangi ong bakade ke kamram jiki weipat hang ta te kadang ke jingma ke bakrawa bat menging senang ngop susu si saya ke jing jinjar ba saya ke jing up kredit ke basir kai ba tarau po som nuong ngam le ran banyalap ke gospel balai de ka bor jong jing penim ngam le ran mau tip balada uyalap ke gospel ba kitu la ki kongo ke gospel kin sai long sipara kata ka jisun kan sayap no ini bat kawai ni kita ba ngi Wak nak long ying long sem ro balai kami ke jing syun kami ke jing rira namar ngina sange banyalap ke gospel sing sange banyalap ke kata kadau sedang katma ha ka long ying long sem jungi ka sedang katma ha ka jika tre jika ta jungi sedang katma wat hapo jongiru kadang katma dan kene ke mensim pemawan banyelek jubor ban her tma ini ngim nang bendekun ngim dan bom ngim dan kuli ngim simlong an pene krep ne kun ya kata te jisu ong no ba pi ita tu kmit batu mit mablai ka jinglat im jung pi kalong hajat ka jing plat im na bangi i ni berkhot ngim de berpuslai ngim de ben septi mablai ka jing plat im kelajan ong trai ka jing plat im ka degai ka bana beneng ha ka ba kumbau jisu Kristus plat im ya unoa ba ya enok Sashi sinpat of Jesus Christ unsawan maplat im yangi iwe anda poi hakum kata kapor unsawan biang man plat im ki Israel but ya ki bangai ju baro nak kata ka jing syale jubor basni unsa penyap trono ya uni mensim beman ubasin syar ha ka jing im jing kibri but de hang taken anda Jesus lawan misyawan kapor jilong klung dinem meneh bangai wanyalam ini ni deh mau jisu mesti harus ale ni jiskun kelung jisu la syanda wan unum long shoot teh wan maka borom wan maka jing krau wan maka taka ikhtiar ka jeng
Thế nem, come on, cái Bible mà borok ki kho siêu kin dem, ki thli kin pla, what ki nei kin nong shu kin nong oh Jesus de blay. Oh Jesus de blay sha. Oh dan shu ada way but bakum Jesus. Kata kai berkaitan saja. Kata kan kalong kai kajing kermen kajong. Karang im ban syap ding shu ni belong slur ma blay. Utrai andak unwan nak bentar kajongi. Unwan juga pon ma blay udon hakaliang kajongi. Unwan man penduk man pendam yang i man penduk pendam yang dai unne iki ki nong shun ki jeng ki ba ula up das lembak ba un penmi ki ya ka jing bitar ka ju bat ngi i gini men ba usekaria utho ye thu lupa na kala nom khat sa khat ka balai ong ne usekaria prince pang kata ka jingwan si khadu ong ba anda kum ta unmi ka prince pang jisu utrai unmi ba un yele ya kita ki jai benriu kumba udah yele hata kasni ka jinglet ma kemo kani ka jinglet ma ka jong jisu dai ka ba un yele kan dai ka jinglet ka ba ngimpat ji menurut kata kar komilet ma ka jong jisu ma po ba wan po dang long briu em jinglet ma dai no dan bai i dai u ba un sho un dat mo denem un rawai rasti dai har ga por ni sai i ba ndang i nong pat don tat oh jinglet kum jisu hi belong ne pat don kata ka po Baka Bible ko ang tip na yung warang kat baki angel rang ba bakin hiar makin penduluk kat ye gini baro. Tiada kasi kikijat ji kin yeng halau ulum olip ba persya ya ka Jerusalem siapang mingi bat ulum olip unkat na pedeng. Jauh siapang mingi bat siapang sepngi. Te kan don kat tem ka ba kraw ba. Te siliang ulum kan kerja siapang syate bat siliang ulum kan kerja siapang syati. Kisim rakai kilawan ni kat tu kilawan ni kimla ban penki watang oi mau ne wan jisu masun pendai tak kat arliang ka kendo kat arliang ka kendo hado kata kalong kejing krabor jung jung jisu bakan ni kan jas na ha Jerusalem ha kan ni kejaka ka bayu ka bajur ba katma bebun sipai ki jukwa ban ne kejaka ka bajur ba katma ki kwa ban ne cik bakam kendong ki bakam terlot ini hakat di jisu pat hakat tahi ba ka concentration jang katma kalong ba kraw ba hang ta le ben hiar ba hang ta le ben le yu ban ni lihat ma ba ka bible ko ong ula job ula yu ban penduk jat iki kita kinong sun ki jang kene de ki ba mangi kum ki banget ni don ken ya ki kata ka jingkap ngidi besin yu mensim ha bat haba bat ada kita ki ni jong jisu kita boy janro ni dia berkuslai mablai ni dan akal yang jong try wan nak ta juno nam ta jing takada ka bible som no ju bleo kam dei ka jing le ka jong pi dei ka jing le ka jong habawan hang ni ukamong ki brio jong ya le lang em ki supet be ngan nya kun nga ngan penduk jat manga ya kita ki mensim ki baman ki bla trei ba ki bla lam bakla ki brio banyak kun menek persyak kasngiu try kan long ka jing kordit ya kita ki mensim baman baik tak nong but ke jeng hakapor ba jisu dang yat ke pertai hapor yo kenduk itu ki beri ki basyong ksut berjaya gitu kila linjar kila yam oh jisu belai melawan no berbuat mentah bampat dai kapor ke jongiru oh wat pai ngas dujok bangating hak itu ki por dang dai hak jinong beriu ke jong uru hadu ke tu ki ting andala wanai hak ne ke jinong buram ke jing tip ong la ji patlun nyong shu ada mat sai tip shu nong gomno tip kata ke jing syep ting besyar ke hadu kata Yakum kita kada isipti hindi nak bentar jungi pa kalong ulong ka jingkermen ka baim ulong sim utrai karau pol makut dak ni ka jing tho rau pol bukuran sigi nong teslini baki kli sipang ta ka sngi makam tho ate kli sipang ta ki sngi bakadu bawi aji kai wong ni wong sipang ta ki por baki ayom ko pra bangai pim dan kam bentip Namar pihi pietip biang ya takas ngiu try kan wan kum unong tu minmit. Kat ba kadang ong ka jingsuk ba ka jing scam ha onda kum ta ka jing jot ba kendit kan ngat haki. Kum ka jing sok khun ha ka briu ka pun khun. Ka jing sok khun ha ka briu ka badang pun. Kani de ka wei na ki kintien ba jisu kran chpan ki dak kishin de kai. Jang ki singi ba khadu. Mentadang su tak ba khadu sa ai jeran ka sa khai kai. Kasakai kata maba besar kai ba
Hane mapi ko prab ngai phimlong ka jingdum. Ba kata kasi kan lap pi kum unong tu ki brio ki banget ki bampun kre ile dia. Ki banget ki bam tip ya ka jing shisha. Ki banget ya juga poro ki bam wat ki bam knit ki bam pet shautrai kin sakin dit aku tu por. Kin sababi rong kum no kan kani kala poi. Ya. Por mo nei pi ki banget phimlong ai ha ka jingdum. Kata kasi kan lap hikum unong tu na ba pilong baro ki kun ka jing shai ki kun ka sngi ngimlong na ka na ka met lemni na ka jingdum te kum ta to ngin om yo thia kum ki weipat ne to ngin sharai bat ngin long adakar ma kita ki bo thia ki thia men mit bi kita ki bo buat men mit ini mangi habangi long gi jong ka sngi to ngin long adakar ki ba phong ya ka jing da shedem jo ka jingai baka jingit baka jing kermen ka jing penim kum ka jing dakhli mangi ni ke ikon jong ka jing shai ikon jong ka jing shai kim ju kle bagi baka jing du kata ka de ko wei babun hai si pom ta blek sangop ha kini jing riam namar bakila lek ban ya langlok bagai baka jing du kila kum ban ya lek ban ya selalang ban ya pulut por ban ya lang baka jing dum tak ada kisah ngop no Nei mangi min haban mino na ta ka jingdum kan terno ga to berkhoi wanno sha kan ga jing shai yaine haka haka bat le kemen haka ha ta ka jing shai madai haka jing shai bangi don ya ka jing kemen balada mi dang kwa ban sakut sa po jing ta ka jingdum larangi dang jing ta ka jingdum ka jingjot ba jing kodit kal apa ini pol ong kum ki banget nyimdei ban longum ta ini ban yaine haka haka jing shai ya ini haka jing shai kadau long adakar hong ya ta jing da shedem ka jing kermen pa im na bau blai ulo bu ingi om ya ka jing bitar hane ka ban yo ya ka jing pun im dano dau ji space utraji blai kan thau ya nga ba pi bangin mat ya ka jing bitar ka jing kata kam ni ka plan ka jing blai baning kong em hari pat lo ngi ki briwi ngi laptop bar bangi laptop nya ban mat ya ka jing bitar telarang yai beteng ban yai laptop sa ka jing bitar ka jauh blai kan up bat kadang ne lo jing tadi kau ban laj no jing bitar jauh blai no ka pop one pie no so Jesus Christ IT tadi ban nget berchania how Jesus Christ bat hak tak sengiru kan mau ba ngingin mat ka jing bitar handai kita kinong shun jauh terakin mat ya ka jing bitar ngingin mat ya ka jing ngin mat ya ka jing kimen ngin mat ya ta ka jing sup jong ka jing job thiau no sendan mentang nang kun ane ta ka por ngin se job thiau no sendan onum dan chu bala banu menu bente ban khu mengi ban le dan bo lo jing num dan chu ta ka si ka ap nam ta junu nam ta jonga pa jing pi bala yap ken nam ta jongi bat balangi pet langi thia ro ngin yo im lembat menta ngi im hane perthei ni jingai na Jesus Christ oh don hajana ka bensi mandai ngamyo bekta ngamyo beni bakalong ka ba bahaya ngi dinen hane ta ka por pagin sayo ban don lang ba Jesus Christ ngasoy yu ngasoy ben kren yu ngasoy ben kta yu ngasoy ben kublekti ngasoy ben bamlang ben im ben strong ben sa dekat lem badu Jesus Christ jingai no light no na kini jing jerwat tengah partai bro koi kini bro kai kin do kin dam no ne mangingin yo ben imenu baru terakan no kan long ka jingkemen ka bakrabha nam ta jungi bangin yo ban imsa syirta baru terai hato pim kwa kata hato pim angno dia kata hato pim kimilinti bapin pelut ya ka por ni baro bandan baru terai oh la pikwa sedang lupa na duk mentah sedang lupa na duk mentah bapin pelut por ban im rengkat banu baru Jesus Christ hakata ka jing syai Kalau polom no, apa PE ni berkoi pimat om no, napa kamta? Tu pinya pentingan parlok, betul pinya nang yetei parlok, kema pilero. Pinya pentingan ni wewe dah kini kejing kermen, kebangidan how Jesus Christ. Nginyetei wewe dah kini kejing shisha, kebangidan how Jesus Christ beraka ketin kejong belai. Ngin pun scam isu ikini, ngin ai mensim, juga porok ngin yalap ikiweru, bakir kini amat ini keju kejing kermen. Pilang nang belak krek nam ta ni kejingwan kejong Jesus Christ. Kata kai berkoi. PE dia kini berkoi. Atau pedang yo tia ne dan kami pi benhak ban penkendit tia ada ke air.
sedau ai pat ubom sedau ai pat ukuli dan kam marhaban penbetai khmat jupi kanam pindup kendit beriu no kendit beriu no kitia no sedang kayaknya gini keji imjipi ba pin ya jengkar karbutrai nam tak buram jublei amen